Hadirin kajing pakhang surok kabalayat sausngi katana duka kat khandai tarik jeleu arjara posau kajen action committee dong namchiang ha kamit juga sisa jain ka arpo ar tarik jeleu arjara posau lengba ucaman ka JSC ubalas ting pala kalapan bena bon penkutno ekan kajing pakhang surok namar ba ka NHI kalapan trei kikam ban maramot no eka surok ha ka thai narpu mo Sherman jong ka JSC na kong nang syap na aingu yaw blay lalu ka khanda tri bangila sedang ya kene ka jing pakhang surok jongi hadu menta arpa ar tri kamdan kuno ka jing jia pasing si bat nga ai khubule ro ya orang ba sinong jong sinong tongsen ki dekat sinong ki rong asistan rong ba sinong secretary sinong bat ki pai ba boro jong sinong tongsen ki bala sim kia bah da benta kene jing pakhang sinong jongi aku ju ko ai khubule ro ya rong ba sinong jong sumplong bat orang ba sinong jong kuliang orang ba sinong jong Singapura bat orang ba sinong jong Alata Syara ki asistan orang ba sinong jong Alata Syara ki sekretari sinong ki khot komiti bat pai ba oro jong sinong Alata Syara bat orang ba sinong jong Basra ke dona ambulu dona skur bat kumju ngai kubule ru ya ki pai ba no sinong yang umpiang baro ki baladonang dendu ki men ki longkumi ki longpa bat haguju por ngai kubule ru ya ki romba sinong jong aparta kuna bat ki pai ba jong parta kuna menta kamit arpo arterik nila weng ya kene ka pakhang sinong jongi halor ka nongrim ba ka sarkar bat ka enhai kila pendep ya ka kajing kular ke jongki yaw doloy jong ka elka narpo jongi bat haguju por ya ki sinjuk jong ka rilum jangtia ki sinjuk rong ba chong rilum jangtia bat ki sing tru mon song bha ba per pa si jangtia kila ai kajing kersan yang ni duduk ka khandai terik kajing weng jongi menta ya kene kajing pakhang surok jongi de halor nong rim ba ka enhai ba ka sarkar kila pendep ya ke ba jingdawa jong ka JC jongi dedu tongseng hadu ba poi lata syara ha ka ba kila permot ya ki krem ge bahe bat ha keju ko por ba ya ka ba dang sa ki barit beria ki de ban pendep apo stio bat ke ke kwa kerwa ban pha sa ka enhai bat kumju sha sarkar ba dang ne khmat ngim kwa shu ba ki thliu bahe kin wanjia byang sin ki pai ba jong godan nam chiang kin yo iya ki thliu bahe apading surak te lada ki thliu bahe ki dang mi byang sachi sin apading surak te sachi sin ngin penlong ya ka jing ki ka ba kham shirkhai su ban ya ka ne la ban bam da ki te yo lenda da ki benai te da geliang jong kumu Sherman jong je si nga ai kuble sachi sin ya ki pai ba jong godong nam chiang jongi baro ki badon na du na tongseng hadu pada poi lata syaram leader haju por ngai kuble ro ya ka ya imadam kharpuri belawan menin khathatri delang ba jing simkhia jong kiru ba ka enhai kala maramat kloi menta hadu bala poi cha lata sra datang ka katahi dari yang kum rongba snong barju por ka jesi declare menta ani ka por siphe bache ba ka ne jing pakhang sno jongi hadu tongseng hadu bana poi lata sra ni lawen Drop the okay, no? Drop. Lagi no ini cakap ni. Ah, ni yang nak